Kumbala ya thu baka telong kubor la ong ba kiladon kumba sipongut kile no kibalasha penyap haka jingya siat ka bamar kiliang bat kisipai katenat Assam Rifles ha Chandel district jong ka Manipur la ya thu ki he sipai kumba kila ya thu la ong baka jinglek khenral eno kadang ye peteng hadu menta ka kenhun sipai ka Eastern Command ha ka jingpelai kubor jong ka lingba ka rensan eng ha ka sngi palang da ka batri kam katkum ki jingtiap bakarpang halor ka jingle jingwan jong ki sipai ki badon tiar hajan ka snong New Samtal Kenjoy Tensil ha ka Chandel district hajan ukhaput Indo Myanmar ka Assam Rifle unit hapo ka Spears Crops kala sedangi ka jingtrai kam ha ka chitarik ujamang da ka bale katkum ka jingtiap bakarpang halor ka jingle jingwan jong ki leno ki badon tiar hajan ka snong New Samtal Kenjoy Tensil Chandel district hajan uput usam ka Assam Rifle unit hapo ka Spears Crop kala sedang ya ka jingkhenra ha ka khatsau terik ujamang arajar apusan ha ka por ba penlong ya ka jingkhenra ki sipai kilas syaksiat ha ki briu ki bala suba ba ki dei ki dikhot jong ki leno ha ka ba klem da penslem kila penjur ya ka jingpen tre kam persya ban pen tre kam ya ki sipai bat ban yakun persya ki leno ha ka rukom ka babiang ha ka jing ya le kai ka bala bun sipongut ki sipai kila syak penyap bat kila yok kurup ki tiar ya le bat ki kuli ki bahe bah kala benrap upro jong ka tenat ya dari ubadon ha kohima ulaya thu ha ka lat pha kubor ha ka step jong ka si pale da ka ba ong kumne ka jing tre kam kadang yai chakman endala dep ngin sala ban ya sam ya ki jing tiap babnya